Mynta ka sngi ngi leit jingïaseng sha Nohron Bah Nah. Te Multistar don shatei shiliang. Ngin sa kynduh shibit bad i. Peit ïa kynduh kine ki paralok parajor. Kynduh. Mynta ngi la ïoh ban kynduh bad i Rang. Ba hep te shadien ngi ïoh leit jingïaseng sha Nohron. Te ngi ïa lynti kumba lehse ngi ïa suki te mo 4 kynta hynrei te 3 kynta la poi hi. Te aha nga em ja shuh ri ïeng. Te hap bam ka jam phi mo. Ba na te shakhmat. Te ngi kynduh bad ïa re mo lei paralok parajor. Lei ngi sha Bri i pat leit jingïaseng. Leit jingïaseng sha Nohron. Peit une synsar. Synsar peit. Best bha synsar. Ngi hiar lang ba kine ki khlaw ki tap. Ban ïa leit shatei sha Nohron. Kat don i Bah Hep bad i Rang. Jai, ngi ïoh leit sha te. Ngi ïaid lang ba kine ki riat ki ram. Ish. Ai. Slem ma ki poi bri shuh ra. Khia ba ta ka lynti sngewkmen ra. U, jingkieng ra kane. Ka thep, ka thep. Uff. Toh, ïa. Ka bai, ïa shu kynduh kawei pat video. Saw ngut Bah Hep. Uf. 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 Sha Nohron. Uk, uk, uk. Sha Nohron ngi ïaid lyngba na kane ka wah Umsi. Ban poi sha shatei. Sha wah Shingar kaba don hapoh Nohron. Ngi ïoh ban leit jingïaseng. Te hangne ngin ïa sum shuwa. Hei, mano ba sngewkmen? Hei. Mano ba sngewkmen ïoh sum? Ma nga. Mano ba sngewkmen shuh shini pat? Ma nga. Ki jingriam dohkha kane ka wah jong ngi. Bah Hep la dep bam ja, Rang ruh la dep. Bah Nah la dep bam ja la shu tngen. Kine. Nga ïaid na te shiliang. Nga ïaid te shiliang te wa ngan leit peit kine jingkieng dang i long ne em. Dang i long mut ngan khot lang ine ki lok. Dang long hi, dang long. Tang ba ka la tor ba. Ei, ïa noh ïa. Ni skhem ba ni jingkieng. Smat. Kloi, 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 kloi. Ei. Kom. Ïa noh. Ei. Namar jingkieng ka la sdang ban tor. Ym don shuh ka jingpynbha. Te ngi hap ban ïaid iwei iwei. Ei, suki jai ma. Ham kyndeh. Kloi. Ym boi hap hi re. To, iwei iwei. Ïa, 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 ïa. Nga dei nongkait. Ngan ïalam ïa phi. Lynti da long uno uno ra. Lei lei. Kloi Bah Nah, kloi Bah Nah, kloi Bah Nah, kloi Bah Nah. Kloi Bah Hep. Smat. Ham kyndeh. Ïoh pdeng hi. Jingkieng te la tlot ba ka. Jingkieng la sa tor ba ka. Ei, ap, marwei marwei. Marwei marwei. Ym long shuh. Marwei marwei. Ani. Ani. Marwei marwei, marwei marwei. Ïoh, ïoh kdiah ka. Marwei marwei. Ei. Hei. Ban ïa kyrshan. Marwei marwei. Marwei. Bran bran 89. Ludu, ka jingkieng ludu. Ish. Poi sha jingkieng ludu. Ai. Lynti, lynti ludu. Mynta la poi suk. Shajrong. Sa kynduh pat next video. Eish. Huya. Jrem eh. Sulong shuh re. Me. Thei ngi rang. Me, thei ngi rang. Uff. Hei rang. Jrem eh in da. Tang ma ka video te map shuh re. Ani. Thei palat. Kumta. Thei ki lok ki jor. Ka dei um mana. Dei ka shnong ma i. Ma i mynta la poi i hajan Noron. Te dei lum Noron. Dei lum Noron. Te ngi wan saw ngut ni ba na. Ni kyrshan. Sa second tada. Baldistar. Ngi la jan poi ngi don ha shiteng jong u lum. Bad nangne na jaka ba ngi shong i. Ka mut la kham jrong kane ka jaka bad kata ka shnong jong ngi. Te da phi pynne phi ïohi. Katai ka madan football Nongthymmai. Katai dei ka madan football Nongthymmai. Nangta pat dei katai shatai sha shiliang sha syntai dei u shu lum. Lum shnong jong ngi. Te phi ïohi ïa katai wai ka madan football. Te ha katai ka dei hi ka madan football kaba la long teng ka youth convention mynta u snem 2017. Bad katno sngewtynnat bad ngi sngewkynmaw ïa bha ïa ka youth convention kaba ngi long mynta 2017 shnong jong ngi. Te to phi la ïohi halor kane. Katai dei ka surok shnong. Ïa katai ki khot dei ka riam khla, ka mut dei ki barim ki bajah mynshuwa ki ju riam ïa u khla hangtai kein. Kumta. Katai dei ka riam khla bad katai dei syntai lum bad kane dei pdeng shnong jong ngi baroh kawei. Te kane dei katai dei ka wah umsi. Bad ngi ïaid na katai kein ki krem ki lho ki ranap mo. Naduh kane ngi ïaid kumto ngi poi shaduh kane ka jaka. Ngi don mynta hangne ha Shanghung. Ha Shanghung lane ha Mawkaliar ki khot mo. Te la kham clear ïa kane ka lum baroh kawei. Peit phi ïa ka rep ka riang. Katai sha dei wah Muleng, katai sha dei Umkhoi. Mo katai dei ka wah Mursai te jrong. Ta katai sha dei ka Langkyrdem. Dang shu long youth convention mynta kane ha Langkyrdem. Ta katai. Bad katai dei Nongkwai, katai dei Mawpran. Thank you, sngewbha kynduh. Phi dei ka shnong jong ngi. Bad ngi la jan poi. Hate ha lum Noron sa shiphang. Peit. Ngi don ha trai jong u lum. Ngi la jan poi da kaba suk. Ngi don ryngkat bad i Baldistar. I Bani Kyrshan bad i Bashan lang ryngkat bad ngi. Ngi la jan poi sa shiphang. Nga sngew kumba ngan sa her da nga don hangne jrong jong u lum. Namar ka jaka ka dei kaba pyngngad eh kaba khring jaka. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga bad ka rah ruh sha jrong. Katno katto na ïa dohnud ka jong nga. Bad nga sngewkmen bha ba nga don hangne. Haba nga ïohi ïa ka shnong ka thaw, ki lum ki wah kylleng, ki don sawdong. Kine dei ki sakhi ïa ka burom ka jong U Blei. Ngi la poi sha kliar jong u lum. Bad ïoh khnai rang. Ba hep ruh ïa ngi kyrshan. Ïa ngi kyrshan ïoh khnai. Ïoh khnai. Ngi la poi Noron. Sa shiphang eh. Te ki paralok kiba ïa wan lang mynne. Ki all the best.